Present ke Hill State People's Democratic Party UKP Pangyang hakasngi baar ulapente baka party kan sa election ya ka jubanlak election nik election manifesto shoban jam check election MLA kaban long house nem arajar arpulai haba crench kilat pathai ku bor den bawai ka jingelang ka CEC jang ka party uba pangyang ulai tho bakumba na du menbau ma e hoping udon uang not ban pun urlong ya ka jingyo jela khasi jaintia kumtaru kat haduk menta kani kari kamat kabah kamat ki bakum ka party ka angnut pan pun urlong ula ongru ba ka jingpan klan ya ka 6 schedule pan klan ya ka jinglong try ya kendau ka siap ka rukom bishar kharar kat kum ki rukom bala jubut om ban ailat pan plot da ka jingwan ra ka sarkar da ka kendon CRPC pat CPC haki kashari padon haka jilla ulai thuru ba ka seng kanyai persha ka jing ti uranium ka jingwan ra ka linti rel but ongru ba ka seng ka dawa ban pentre ka ILP ya ka jilla om ban chupas ya ka resolution ula ongru ba ka jing dawa ban rung ka tien khasi haka each schedule ka seng kadang penne but ongru ba ka seng kan but dien ya kane om ban hun tang haka jing pass resolution ulai thuru ba ka seng kan saplatchen ya kane ka juban lak election haki khandiat sngi ki ban wan ti pajba iki katong ni kimat kong san deken ni jing dawa ka sin state long pa kumta wen ki mat ka bakmadu ka jing pen khan ye ka sik schedule halor ka jung ka hok long try ka jongi ka khandau ka siap bagani ka sarkar india mata ka don kalenti ban pen khan chisu ya ka jing fekam apo ka sik schedule kata ngi ekren but PE ni ka siru bana ka leng ka dis council ka pen pau ya ka jing ngau lingo baga agajala ka jongi ya ka CPC CRPC en pentre solan sarno habaro ki kashri jong ka state nani ki kashri wat jong ki sim nani jong ki village court kaba en apply lut haki jaka baro jong schedule area kum kini berkoit ngileken ba ngi kum ka party ngi yeng scam ba ya kya hok tan rai ya ka bishar tan rai ya ka sensar tan rai hi ke deban ne pada de don ka man pen klan jisu ya ka sik schedule ku mangi dawa ba deban amen ya ka sik schedule khamtam ya ka tu ka para 12 AB maka bor kan long ha ka state om ha ka sarkar india wede ber kimar pukendau ani ha wede ro ber kam sensar bishar nangta ngi penne ya ka bangin persha ya ka jing ti uranium ngi penne ya ka jing dawa bangi persha jur ban sya ban wanra ya kalen tirel lem dala dan lepa ki an ki kanun ki bab scam ban yada na ka jirung kersep jong ibar jala ngiyeng scam ban yada wa ya ke sarkar ban penbaik yu puru sam kabadai ka agenda ka bala selem nadu bakai ka state nadu benta san posem ngiyai pen scam ya ka jingyeng jongi bak sarkar kan pendep ya kata ka cingtu baik yo permanent boundary jong ka state Meghalaya pada sam ngiyeng scam ban yai dawa baka ILP kadai ban pentri kam ban ngikentu ya ka sarkar bakum lepas ke assembly ba ka sarkar kan posu ya gani ka mata bat ka sarkar India bakum lepas ke assembly ba ka sarkar India kan pentri kam shen ya ka ngiyeng scam ku mengladon haga diga manifesto nadu Islam gaban shwa badai ban itu ya ka khas ya ka jing ya ka tin kasi haka 8 schedule jong ka constitution jong ka India ya ka tarung ila revise but ngiyeng scam baka dai ban jai dawa ya ka neru bakum bala hoy ni sungu ya ka sarkar jala kala pass the resolution haka assembly mrengi kentu shu baka ne ka dai ban don ka follow up program ka follow up na ka bantah ban ti de ka jing khang jong ka sarkar India ban itu no yaka tin kasi jongi haka resist sharing ri haka it scheduled nangta ngidon ru ki wei pat ki jing prakhar ki jongi ban pen bha shishu ya kane ka ban pek biang ban khmi biang mo ya kane ka reservation policy mar kumalong mantahi kala sakta shibun khamtam yu pajba khasipnar jongi ya kane ru ngilabu ka manifesto ka bang explanation padai ban riluk
revisit badai ban khmi benia pat sachisin bakan don ka jinglong atpar ne ka jiman toilang in bagan reception policy but ngi yang scam ru kum ka party ba kum ka party hi mata ban ong ba ka ni ka youth policy to gi samla nalor ngi don ka jinge ka yu kam jam ba kum ka sarkar ka dei ban laringin wan ha ka jing job bangin pentre kam lane ban pen biang sisu ba ka state ka jongi kan don chu su ki wei pat ki lat ling ba ki skill development jong ki samla don sap jong ki samla don ka jing puli ba kin im wala kim la ban don lut ka kam sarkar nang tagi ikwa ban kren shai susu bahaga manifesto ke jongi ba ka jing im ka ba shaphang ka jing pen im yu norep oi khindet ngi i kini ki simo le bagan government kala pesang i pan peduna pan subsidize ya kasbo lani mo ban don malu mala ka marketing hang neng tai le ki jing kwa ka jongi kalong ba bro sarong sakun ki norep jong kani ka jala me gale ka jongi on the ground impat somdon kataka ka policy ka bangin inyo ban yarap isu nalor ka jing start ka baki kidan hakarep karyang boros ka tahi kidang don hakatu ka jing bit jongki jing tubit jongki ka buit jongki ka kom trei ka jongki rekat ban wan hasanda ka sarkar hau nong rep isuthu ba ka sarkar ka ban kam bandang le sibun ge te kari ka policy ka ngin bu hakum ka wei na ka mat jong ka jing kren haka sarkar ban wan leng baka manifesto ka jongi